Ime ipa jonga kisyakian. Ngami na patakian. Henry ublay bamyaw silang kamat. Usaya nga manupaniyan niya nga. Manda nga yo manyalapat siya pi. Ngagtip kimi na kalongiyang kabagong no. Henry tang kaway. Tongin panti ka na yaradi. Pangyam kay bantu iyo jisu ha kajingin pa jongi. Abang ipon yun yung try jisu. Ngisya yung kajingkan taipeng. Abang ipon yun yung try jisu. Ngisya. Iyagi kicing siapan leran hagan ikan percay andai ngokwa balong ibi bagini baro gilang tang sipor utrai umpanan buram yala ka jong ka kertai kampela ni dulot yagi ai ke paro jong ka ni ka percay tang bangin yo yo jisu kalabiang namar klemu jisu ni namlaban rong sekata ka yeng shong ne ka bamau la kre nang ba chongi kakani ka jisu shel ka ilo ka balay ka panlong yan ibangin wan na kaniga tsaka ni kwa bangi paro kiba yosno ya kaniga chingsawa ngin boy siya kataga yingsyong ne kabang try jisu le pankre na kabata tsaka jopi balay mi palenoy ya ka chingyap ka jong try jisu ka chingyap ka jong walor ka tingkana kalong ban sius pa ya ki pop tsaka jopi ulawan banlong kumunong pop ban palong ya ki kahak Percaya kau kasihkan sa ino bagi Jordan Rai jongka ong ka Bible Henry kabenay magkakadaw ka lenyo Henry kaktian ka jong akan ng lenyo ong uchis kanay kaktian ka jong oblay ka ng lenyo jaro banget niya kanay kaktian jaro bapan ko ngong niya kanay kaktian upan ko ngong iyaw ta upalayap na kabantahan jong utis ulong ka jing sisya kaktian ka jong oblay ka long ka jing sisya ong kan kakot na kapercay kamalaban prof ya kabenay katijok kamalaban prof ya kapom sikot Henry kadaitang ka Bible kamalong ka direction ya ka jingem ka jobi kanay ka Bible kalong ka lenti siya pom sikot lada om kadenkam ya ka jingem ka jong ukristan bauday baumday tang baun untip ya ka kung ka kot school yin palong ya ka tangka kot yung ka jingtip Henry nga aman pankongoro kat ka ay ka balakran agan ay ka Bible kaktian ka jong blay ka klemong lana pila doon na ka balang haki niyam ki jopi pila boy ban siya beneng lana ni perkat kong ta kalong ka jingma ya ka jingem ka jong priyo kaktian ka jong blay ka klemong lana pila long pastor pinyo ban ya ka jingem bom jikot lana pila long unong yalap pinyo ban ya ka jingem bom jikot lana pila long kinong kitkam haka balang ka jopi pila yo ban ya ka jingem bom jikot and right tang ka way ka magkatin ka jong blay kakitaw ang ne ka magala puli man ta kaktin jong blay ko Layo na ay ako tungo yaga jingem bom jikot utaw badon ukon way wani ukon umagren yo Jesus Christ utaw badon ukon udon yaga jingem but utaw badon ukon ublay don yaga jingem but ka jingkali jonga yapi hakana no paisngi kalo hato ukon ublay ula don niyam haga jingem ka jongpi pil badlada with Jesus ula don haga jingem ka jongpi pila long ko jingtaw batumay Jingkau ka matumay ki barem kila letno pim tresyo ban timsi pim tresyo ban bam ya kito ke jingbam jingdi kito ban sneo ya ka met ka jompi namar ba ka met ka jompi kate ke ying sham ka jomblay kata ka ay ka Bible ka la kren ka met ka jongi ka ka ying sham ka jomblay ublay sham hagata ka ying bala tao nagikti priyo kanero ka ay ka bala kren ka tin ka jomblay siji ka baneng kong koret kalanong ka ban reo kadukhat ka bakhat khandai kong kumne hato pim te bakata ka met jongpi kalong ka yeng shong man se makhoi oba apo jongpi yaw ba phila yo no play but ba phim long ki jong la ki jong hi kiat balaya yeng mane nyam not ban timsi balaya yeng mane nyam not ban kran ki tin lor ni balay kataw kalong ba ngip barkhat ba play uton hayeng mane handrai la mena yeng mane ki kam jabo suda Kiba pensaw si yo blay bat ya ki preo. Kinawan ba blay udan ay yang mane. Henry ka Bible kong ba ka met ka jonghi kaday ka yeng shong ka jong blay. Namar ka ay ka bagaktin ka jong blay has. Hawa saya kong ba. Laban jati ki preo ka jonga. Namar ba ki ching bom tip. Laban jati ki preo namar ba kim tip yung kaktin ka jong blay. Ki kuwawan pod yo blay. Ki kuwawan him. Kata ka chingem ka ba pensaw ba yo blay. Henry om don lanti ban yalam yaki. Kim tip kum no ba kinyad. Manganan ko man shwa hapor manganang samna. Nagkuha pa nga banlay sa silong. Nagkuha banganlay pala ha silong. Banganlay school ha silong. Henry ngam don lat ngam
bangan lek silong don breu ban yalam yanga ke kalong rukum jo ye ki breu ai ki digesi ki kwa ban kala ka bamot ki kwa ban so bhayo blai ka komba u blai kwa ye ka chingem ka chonki henry kom no bakin ya kim tep te kom ta lo ba ye nga aban kren ye pi de ka ching shisha ngam don 411 akishnong ki tau ki chong pi lesi Ngiem laban wan Henry hang ni man ta pios ngau Ye ka tin ka jong blai To tip ba ka ni ka wei Ba ka met ka jong pi Ka de ka ying shong ka jong blai Ka Hip him tip ba pilong ka ying shong mo blai Ba to man si mo blai O shong sa apo jong pi Di la da uno no lo panjat Ya ka ta ka ying shong mo blai Ya uta kenyo blai On sa panjat Namar ka ta ka ying shong mo blai Ka long ka ba khoy Ka ba long ma pi Om blai ka ying mane Ka ba la shna Da ki lak ki kalor Yagan penlut dan penetrat ya ka ying mane hada yu play on nga klam shong kam dai ka ying mane ka chika shong ka changa kam met ka jong pi ka dai ka ying ka shong ka changa o play haying mane kim ju nang malor ni na marba ina mot ba play u don haying mane iklat ya ka dai ka ching shisha ba play u don ha ka ching em ka jong pi badla da pi penjot ya la de u play un sa penjot ha ka ta ka singi ka ba khatro henry ha ka klimat ka ba ka piyam ya utrai jisu Pitip na day ka nung ruwag mo yan Na day ka nung special number Kama nga layo yung nagchingero Nagitimen mo san Nga layo yung nagchingero Nagabang Baro kiro Yung nga namar mga smart Balan siya nagchingasing Namar mga smart Bantray ka kam ka chongre Hindi nga smart na napan Banruay Yung gitagitsing ruwag partay Nga smart na napan Banshot Yung gitagitsing shot partay Namar mga tip Yung gitagitsing shisha But play Ya kita ke priu ki jongo ula ta panya klat na do nang ne na pertai u blai la panya klat ya ka chingem ka jong priu na do nang ne na pertai ngam tep ikane ka long ka bashisha na mar banga nga aga jing so to jonga nga na ngot ba ngila lai ba shi ka jing seng ngila bat ki lam brat ki nam la ban im lang bat ki blang na mar kata war ki nam ablang brat la ne ki nam ablang ka ne ka pertai ki nam la ban ablang bat lang brat bat blang ki nam la ban set lang Ikilang bro pergi pulang, namar ke pulang kilong ke bashalak, pergilang bro kilong ke bacem lo, kalau rukum tay ngi kum ki kwan ke jom lay, na dunang ni na bertai, la don ni kita kasil ke jom men sema koi, balap penya klat yangi, ben ba ki kwan ke jom lay, ki balap pen thamai ya la ke jom ke chinge, ki balap yang yo tra jisu, kim tresho, ben kta ya ke bam koi, jom ka ne ke bertai, kan shwa ngalong ka brio ka bakum kata ka balang, ben sem jom lay kta ka don ke jom, ben haga Magkala ka ba mo? But anda nga lalang tay haying kaya ka assignment ka ba utray o ayang anong kong kung magkukun na duman tagas ni wag na maruay pertaisyo ko ang kukun siya nga na duman tagas ni ngalalo talalong kakun ka siya nga but ngalong ukpa siya ka wag na maruay pertaisyo Henry haday ni siya nga ruay special lambar nga ruay kumayar Henry kadon ki ruay pertay namar bangam tip bakaday ka po ngam tip bala dengan le ikinagi kapan sosi yung blay om na hikaya nga om na basling nga wat na ngalalong kristal na slim ba wat na ngalalong ginasing na dagi popo slim om na benso to yang okay kataw na marba blay la panya klat but kani ka tinjong blay ro kadu kadway ngan puli ableng jongpi ha kani ka no kai si ko ong kumne na ka shiti ka ba ano ko rin kalanong ka banriyo kat ka ba khatsaw ko ong kumne to wat long pi ki para ba yakit lang kor lembat ki fomle namar ka hok ka don ka jinga long ayo bata bom hok bata jing shai ka don ka jinga salok ayo bata jingdom batu kresu don ka jinga day ayo batu beler lem de kem kala ka ba mot ang ka tinjong day pi paro pin shot no namar kata uplay om kwa ba ka jingem ka jong uplay ka shot no uplay om kwa ba ka jingem ka jong uplay ka shot no kwa ba ka im ye pi na tip de na breng jong pi sha khom sha de aga jinglen bas niu pi kwa ban kala ka ba mot hanrei pim tip kum no ban kala ka ba mot kani kala ngan pli na ka ban ta jong pi ha kani ka por ba uji su dang ap ye pi adu ban ta balai ba um batwan namar upamon ba ka wairu ka man sim ka shot no dang ayai ap ki breu bat udang yai khot ki breu udang yai penyen ki breu ki jongo ki ba long la kloy ki ba IT ha u ki ba ye chi sha yu u daga donat baro balai ya thu lem shiki wai bat ka ni ka chinge ka jongo le le daga pat kala ka ba mot ka git kala ka ba mot no Kenapa utrai Jesu uyo ban tau temai ya ka jingem jonga jongi pidon kami ka jing duai pila ban wan shine shakman wadum le rai magwaban yutu yupi bangarot na IT daga jonga jingem aga por kaba ipelo
ya ka jinga sangilap ka bakum kani bakum ni ngalong menta nga syakri yaw ni ublay nga iit palat yaw kadaw kalong ba kula palat nga nagadijok din nga iit palat yaw kadaw kalong ba ulap kan im nga ngalong ka priyo ka palat du jing kermen kamdon jing sok kadona kawai kasni ngamdon jing kermen nga kuaban penyap no ya laga jang jingem namar bangam snow mantoy ngam snow ya rangkat kertan habang ay em makani ka percay hanroy hagum kata ka por with Jisu wan ban khat ka jingem ka jonga bala habang na shash kor ya u change ka history jonga u change ka jingem ka jonga